te hakaban kong mismo van pau ka yung school ko bakraw blay ubaradang rengkat lam tayin ka yung teman besan ngadu baula simnya teman besan hakaban kila simnya ka benta ka ba khamat na ka benta ban pengkre pengkrum ban pendit pendiam na ka benta ka ni ka yung antap dan buram ya ka basa na ka met ka jong teman besan lit pi mukhim tingidon kum ka presbyteri ban penpau ya ka jing sungu na ka benta jong ka balang ka bala sim ya ka benta ka baningkong na ka benta ban pendep ya ka jing syakri hakai ya kasam bat ke bala sobharu ban IT pat ya ka ni ka por ka basa hadu ban pai hulum jing tep haka jing alam jong ka presbyteri te kum ka presbyteri nge sim lang ya ka ni ka benta bani penpau ya ka jing sungukhia ban penpau ya ka jing sungulam na ka banta jong phi kum ka yeng khamtam ha ka ba phila dei ban du no yo kpa bat hai jong ijing dei kat kum ka jing sungubit kat kum ka jing dei ka jongi ka bangi khot ban na ka liang jong ka balang ka bala de ban du no ya unong sarai ujong ka bat na ka banta jongi kum ka presbyteri ru le don ka jing du ka ba kraw kum uwei na kit khot jong ka presbyteri ubalong ubasir hamba haka jing dei bat ka kam ka jong blai te na ka benta jong ka yeng ka sam ka ni ka jing du kalong sisya ka ba mla ban suspa ndai ngis ngungu namar ba blai u e yangi da ka jing e ka ba phla bat kum tau ang ngam e no khun swat ya phi ndai ngan pha pat phi yau nong pentengan bat uta un syong sa lam bat phi bat ngi yu i ba ka dei ka jing do rengkat ka jong mun sim jong blai ka ba penlong ya phi kum ka yeng ba phila ban penbet ban piang ya ka ni ka jing ja kum ba kalong bat ban penbet penbiang ya ki ni ki kam ki ba mangi kum ka balang bat ka presbyteri ngila ban simti hapleng jong ka jing bet bat ka jing piang te namar kata ka ni ka por sa si sen pat ngapriang sobha ya ki no sarai ki ba kentup ki pastor ki teman besan ki ba na po ka jong ka presbyteri balas sela bandan ki bana ba jong ka presbyteri yakin bahi yang ki basam ki par banget bi ki bala bandai na po ka balang na po jong ki balang ki ba po presbyteri lade don ki bani ki wei pa ki kunhan balang ki ba don ya ka mensim jong ka jing skolam ban ya sendal lam bat kani ka yeng bat ka balang ba kumjuru ban ya kersan lam ngi kum ka presbyteri habangi don ban pendap ya ka di ka kam ka ba kraw bat ka kam ka ba kentang tindaga liang jong ka presbyteri ngi don ka jing sungukhia namar banginang yaido no ya kinong yalam ki bala khamrang ba bat haga ni ka sedam ka benta ngila de bandu no ya ki arnut kinong sarai ki bala rang ba bha bat iwei idei teman besan es nongrom nang te nakabalang mau bena bat iwei pat teman besan pimukhim yai bangi ngi don ya ka ban pendap ya ka di ka jingle burom ka bakarpang bar ka bakhaddu na ka banta jung i shua ban ra iki sha ulum jingtat te ka ni ka jingjia ka long ka jingjia ka ba ngim sko plashu nrei ha ka jingi de be ka long yin ka long sam ka jung i ka long pa ka jingjia ka ba ngim kwa ba kan jia namar ba ka dei ka jinga khlat jendu na ka ni ka jing em ha ka ni ka perthai nrei kum ki bangai ngitip ba ka ni ka jingjia kam le ka jingjia rang khat kadai ka bau blai udan ya ka ban pendap ya ka ei ka bau ulamang karpang habangi phai ka bible ka ong bau jisu ulaya thu hala ka jong senrang uang na bangan selek no ban kre ka jaka ya phi ban dang la dep kre ngan wan pat la phi ban simti ya phi hala de hi bat ha ka bangalong manga hangta phiru phila ban long nang ta shu upol pon kan mau yi para bangai apa Filipi daka bau ong namar ka jinglong trai silong jogi kamlong hakane ka perthai ndai ngi don ya ka wei ka jaka ya ka bau blai lopen kre karpang na ka banta jongi te kumta ngimde bandon ka jing skusi lani ka jing kuslai namar ka de baro ka de kat kum ka plan ka mana bom jukut ka jong blai te ka badan kam na ka banta jongi kalong ya ka bangin pedang ya ka ni ka jing penja kum ba kalong bat bangin syania pat hau blai haki por baro kaktin ka jong blai ka khot yangi bangin syania hau haki por baro namar ba mdan da kawai bakalan
nakabanta jogi light nakabangi senia hau blai te to blai undar rengkat lam kalung giang kalung sem nakaba itu men masan ilami no lang lam lengkat bat kabalang hakaba itu men masan ilalong unong serai bat long lam lengkat ru lam bat ka presbytery hakaba itu men masan ilalong udkhot jongka hakis ngi bagi por kebelali no te kani ko por nga khot ingi yakaba nginya pen kentang no yakani ko por hakaba gini oban sedang yakani ke jik syakri kabalong kum kadak jong ka jingle buram ko bakhat do na kabanta jong itu men masan te ka program na kabanta kani ke jing senggalong hadin bangila dep ban yo yakajing rai ka baar ngin yo yakajing pule na ka tin ka jong blai hapo kacing alam tu itu menbesan eteriang balban penbut dah kacing ruai. Hadin juga tangin yo banyak ruai kacing ruai kebalai, nang tangin yo kacing pule ke history lengkot kacing im jong ilit teman besan pi mukhem dah sekretari jong kebalang. Ban but dah kacing keren lengkot. Nakaliang ke district dari Reverend B nong kedri, nakaliang ke presbytery dari teman besan WS Lingdo. Bal hadin juga ta kan but kacing ruai kerpang dah teman besan ti pengruk. Nang tangin yo kacing ruai ke pasal bat kan but dah kacing kerkupan wai dah i pastor pi dong kenri tingginya soalang bani simbenta bani ruai kacing ruai ke baar ngalahun kamen sim jing sup kong kawa ngalamat hamen sim hajing ngayeng ngam kuslai jing hun kamen sim dah jing kemen ngayai ruai ngalahun kamen sim bat utrai barok gidpat lembaga koros kacing ruai ke baar na ini kot lengkedap tu ini je lah. Jing sukum kawa ngalaman hamen sin hajing ngayeng ngam kuslai jing hun kamen sin na jing men ngayai ruai ngalahun kamen simban utrai ngalahun kamen ngalahun kamen simban utrai lasoy tanom no jenjaru kiban ngam tingayai ne ban utrai Jisu nom benen jing
Asua vanya man pendam hoblay jeng duai man pule katto kene benta naktin ke jong blay tin ke jong blay ong kom ni wat ki khus lai na ka do nut jong phi to nget phi hoblay to nget hangaru haying pa jonga bun ki pulit song ne lamda kumta re thu api na bangan salet no pan kre ka jaka ya phi namar ni tips kem balada en lit no ya ka yeng jongi ka ba ha ka khandau ka ne ka yeng turap ken ni don ka jing tei no blai ka yeng bla thau bom da ki kti ka bom je kut ha ki beneng han roi ngam mon ya phi ban om tip ko pra bangai saphang kita ka biyo kia ba phin om so si kum kita ki wei ki bom don ka jing kermen ngalai le ya ta ka jing le babha ngal pendap yala ka jing phat ngalari ya ka jing ngai nadu menta ya ngalabu ya kata ka pan siap jong ka hok yak ba utrai uta unum bisyar bahok un ai hanga ha kata ka sngi pat om tang hanga hi hanroi ha kita baro ru ka be ya kata ka jing ni pau chung u bleng ka khu am ta tin ka pen singau pendam ka jing duai ablei ba pa jri ba habneng ni anu isu e em kan ran utrai ublei jongi utrai ka beneng hajrong utrai ka khendo tubian utrai jong ka mat utrai jong ka mensim utrai jong ka kam utrai jong ka balang ablei nya anu habakum kani ka no phai jong ka sni kami sya in kan ran nadu ka balang hana malki rangkat batni ke nong mikmat ka lum silong presbytery ya ka bandon ka ne ka yeng ba kentang na ka daw ban pendam ya ka benta basa jong ka met usakri u jongmi ya ka ba me try mla simna yu nadu men sisngi ablai ni songu e ma kan ran na ka jingker khu ba ke jendon rangkat ka jemi rangkat batni ka sni kerpang ru try nganget na benta jong ka yeng usakri ba red u jongmi ya ka ba me try da ka jing it bat na benta ka jingdon kam ka jongmi melak simno lo jong usakri ba red na ka yeng ka sem na dengki khun ki ti ki jung kerap ba khodor ki e baro ngi songu ba ki don ki ti ki jome bat ka ya ka ba biang kan rohan me le nam ta ka jing pha ka jing bit na benta jo ka yeng ka sam usakri kumju na kam ta ka balang kam seng han ka jaka ablai kum kana ka pur kum ki sakri ki ret ki jome rengkat bat ka balang han ma ki hot si kan din ngimla kan rat kam don ka jing so si na ka jing so diao ngimla ro trai kam som kam don ka jing benun na benta jong sakri u jome uba ju don rengkat kan rat bal ka jong ka presbytery haki benta ka ba fer kumba mlakhat bal jet yu ablai ngi duain mantakra ismei kan rat angkar khu kerpang nam tha jong ka ne ka yeng ka sem u sakri u jome angit trai man pendak jaka bathli nam ta pa jong ka yeng ka do no dau men sem ba khut u jome ka ba me trai ma kurar bangan ai hakita balong konsuat pan bu nong pentengan o men sem jong jing sisa mata trai men sem jong jing sisa o men sem ba khut ken ngi trai un trai lam ka yeng ka sem un pentengan ki do not ka men sem jong ka yeng ka sem ba nang ai bo na pasat bo re ki ba ki nang la trai ban sngo thu ban sampang ek baro kal jing ja ek ba ki dei ban ma ka jing ya len ti ka jing em jong ki kam dei ka klem ka jing tip ka jome re ka dei ka ba me trai me tip ban na plan lupa ka khun mata trai ka yeng ka sam ki khun ki ti ki seu jong sakri jome
ker khur rat kum juru lam ta ka balang ru ka bla seng hane ka jaka ka dei ban du no we na pdeng no sarai jong ka balang trai bu blai jang duhai to nang isnei nang pen mi ker hai ke nong troi ka ba me trai me mon ban me trai me ebet dak pen long ke nong toi lem ya kan kha ka ba yar ka jome hakne ka balang hamal ki nang ker khun ma ta trai ka jong ka balang nang ker khun nam ta jong ka kam kum ta trai ka jaka chokri ber het u jome menang yo ban pen mi ker hai ki breu ka dak do men sim bat ki breu ka blai ma hat si sya kan ran ya ka jing ker khu blai ka jome kum juru sik tina dua ru nam ta jong i kum ka presbytery on na de ban du no nam ta we khat nak pdeng jong presbytery dang dua trai ka ne ka long ka mon ka jome ma ta trai dua tu isnai kan ran nang ker khu la ka jong ka presbytery pdeng ka jing tirot pdeng jing du na ba bon ngi don ban trai kum ka lum silong presbytery rang kat trai ki nong sarai ki ba melajit nang ker khun ma ta trai na pen mi si bon ki nong sarai ki ban la trai ban ya ket ban ya ba ban ya trai ban pen ya ka kam ka joi ka ba mela ten rong kan rat ki ta peng ba tulot jungi kum ki nong sarai ba ki nong trai ki ba ret ki jome ha ka presbytery ma ta trai ngi dua nang ker khun na jong ka presbytery hot haunu snem ngi la du no arngot ki nong sarai jong ka balang Roi trai ngi dua menang pen mi sibun ya ku ba ki nang la kum no trai banang la ban ya trai ya klang kha ka ba yar sme jong lum silong presbytery da ka bor ka jing lam ba jing ker khu ba isnei ki me ker khun mar ta trai yang ne ka bor ba ker khu ru trai ker pang na ban ta ka ne kenta ka min ne yok rat ban pendap man ban le buram khadu na ban ta ne sokri ber het u jame kan ran ki dua trai ta ker khu ki ban ta baro kan rat kum ka presbytery ni don ban pendap ya ka ne ka ban ta to ya lam ru trai ha du ka ba po ka ne ka yeng ba kentang ba ha du ban mi na ka yeng ba kentang ni le bu ka met ka ba sa sokri chme ha lum jing tem long rang kat me bat ni ka presbytery lambat ka balang ba ka yeng ka sem yung sokri chme ha me trai ngi it no ana ka por ngau priang pa ba ka do jing trai sa kon ka pat sokri ba ret e chme ha teng trai ba nang pan em ni Jesus Christ ngai pan amen. Kublai sibun teman besan na ka menta ki jing pen kan mau ye ki mat ke ba koridor na ka kitin ka khoi ka jong play bat ya ka jing duai ni ngai skam ba play un sa score ya ka jing duai bat bon ker khuru ye ki tu ki jing pule na ka kitin ka ba khoi ka jong u ba ken long ka jing ai bor ka jing ai men sem na ka menta jong ka yeng bat na ka menta jong ilang baro i we pi we te ka ni ka por swa bangene poi sa ka wei pa ka benta ban yo ngau haka pule ya ka history lengkot jong ka jing em jing liat teman besan pi mukhem daus sekretari jong ka balang bat ka jingkran na ka lang jong ka district dai reverend bi nong kanri na ka presbytery di teman besan WS Lingdo bat ka jingduai kerpang dai teman besan ti pungro ngin yo ya ka ban sim ta swa ban ya rwai lang ka jingduai ka balai na ini ikot lengkodop bala pengkre rengkat bat ujisu ngan saya subha rengkat bat ujisu haka perthaiba Jangai nalau Jisu jingkeman kalado rengkat baru Jisu ngam ju siap tiang syu. Dong ini yang lang nya ruai ka balai baru itu likit khat. Rengkat baru Jisu kan saya subha rengkat baru Jisu haka Jisu jing men ka la do
I teman moderator ki pastor bedon buram jangka presri bat ki weipan ki pastor dorong kat bat ni ki nong serai ki baie kelong para teman dekat komti belang bat ki bahi yang asam jong ilet teman berkat bah mungkin hanya pur ngan puli ya ka history lengkap jong jingim jong ilet teman berkat bah mungkin ibalong ibalaklan no shalau try hak arpui trik pra araja arpui lakai teman berkat bah mungkin hak katwi trik April kat kendai spa sau pun riu idei ikun nengkong jong ilit yut dimai mukhem bat ilit teman besan sing manik siem kibasyong besa hadong nong pengro malki shlong idon sanhut sipara saungut ki shenrang bat iwei kentei bat napdeng jong kanika yeng ipara khadu jongi irven teng shan ba mukhem long pastor rangba ka KJP snat mingi bat mentai la syong thai nakakam item san perkhat pham khem iwan nakan long yeng long sam Kristen hakababaro sipra kilong gabai kit iba ka kamu blai hapo kabalang district presbytery bat sinan nadu bai dang long khna badu samla Kristen ila long ru ba yin ya ka kam kenran badal long wei nagi nong trei ki ba shit hamba habdeng ki khna ba ki samla ila shimanta ki ba bun ki program chung kabalang la long sherman bat setri jung jeseng khna sherman jung jeseng samla po kabalang bat ilong ru nong aibor advisor katu kan islam ha ka jing seng thei la long ru nong hikai school pen pau ka kedan primary junior intermediate kedan rangba bila badru kum additional superintendent ka school pen pau katu kan islam la long ru choir leader jung ka balang pan hikai jingruai ye ki khun samla bigi khat ka balang ru la long nong yelam jingruai nadu kasnam khat khandai spa riu pun riu hadu kasnam arhajasan bat hadu mentai long leader ye ki nong yelam jingruai ka balang itemsan ilong ru shaman jong galum shilong mingi district hakasnem arhajar khat pra khat khandai la idon benta ki bubun ki committee khamtamme ka standing committee ke district le don benta ki committee prepare ka presbytery ka berim ka lum shilong shatei presbytery la long ru khat ka standing committee ka lum shilong presbytery ila pendam ega jingteu kurim kong Catherine Warjuri hak santarik upnai mi jong snam ka khandai spa nyau punyau don saungut ki khun arngut ki shinrang bat arngut ki kentei ngi aingu yo blei ban pedeng ki khun ublei ula sei reverend penshai bha Warjuri khun nongkong jong u ban long pastor jong KJP snat mingi bat ban trei kum missionary pastor ha mission field Assam ila rong syaka kam sokar HMESB hydroelectric city kabang tip menta kam ka MECL kumunong trei sorkaru ila long patri minat yakakam tat hadu banda syong tan ila syajien kum dukhan komti balang ka khadatrik u Disember ka khandai spa khandai punai hadu kasnam arhajasan ila syajit teman mesan ka khatsan trik upnai mi arhajasan la penskam teman mesan haka pratrik Oktober arhajasan haka jeseng presbytery ka Shillong Riwar Shatei presbytery ka balang presbyterian Mauklat district detet nyau hadu khandai Oktober arhajasan kum utaman mesan la shimenta ki bubun ki kam jong ka balang long teng kum astan an program setri ke balang bat ka kam ka bulabat khamslam e kalong kum u finance setri jong ka balang nadu usnem arajan riu hadu kasnem arja khan riu long ba i ha ban tre kanika kam ba ka jing tre jong i kum finance setri ke balang kala long ka jing ker khui ka balang baro ka wei ha ka ba ki jing khen jing dia
kilong gi babej berhenti andai ula ino yakni kam dei namar ke jingno ke arta damsan perkat bahamukim ulong briu uba jarjar andai ulong briu uba syampang hagur kom perkat perdany mjuk hambun ketien ban keren hagi komiti andai ba ikren ban ai jingmut ya kanu kakam ikren bet tang ya kapang ke badai bat ke bakit jingmut long ru nong ya selok ika ketien ke jong play hagi bun gi jeseng jong kapalang nadu ke jeseng kena jeseng samla jeseng entei jeseng ying pok kapalang ki jeseng pajba por shibuji jan mit jong kapalang just drink but kiwei la klan no shalo try ka step arpuwe drink agos arajar arpuwe la ino shadien ni korem bar sangut ki khun ya arngut ki para shenrang bar iwe para kentei lambat ya ki bahaya ngasam baro ka jing lejno jing temsan kalong ka jing kenja ba ka jing du ka ba kraw om tang ya ka yeng ka sem handai kala long ka jing du ka ba kraw ya ka balang baro ka wei ha ka ba kum ka balang ka balanang yar ka ba don sibun ka jing trei handai ba kum ka ni ka por kala du no ya ba kum uni syakri ba kodor ba dang dei ban trei ka ba bun ki kam ki jong blai den rei ka di ka mon ka jong blai ka bola shimno shaladihi item san hakapur ka babiang bani oban ai ka jing jathan ya ka mensim ka jong i jiunom balau trai dongin duai bo bleun pentingan ya ka yeng ka sambar ka we on ai ka jing jathan ya ka mensim ka jong u jiunom balau trai kum ka balang duai bo blei ka jing suk unis ei man penmi shu kinong sharai ka balang ban pendam pat ya ka jaga ka batli ka bala ino no sedien dai lien demsan perkat bha mukhim bha miu syakri bha bat bangin mila minat akibat kendian ngan bu ya mi halor ge babun tu khilej syapo ka jingkmen ukenran jongmi Matius arpusan danong khon ka ba arplay bleshbun demsan moderton kani kalong ka history ka lengkon ka ba ijong ka balang nam tai lien demsan perkat bha mukhim mengalayang sendan ngasukwa ban pentip nak liang ka balang ru ngila penben ba ka jingya seng kan mau buram memorial service nak mta unu syakri jong play li temsan perkhat pham kim ngila penben ban pelong ka khat atrik nai september arajar arway ka singtrai ka por shibeji janmen lesibun Itemen bersan belong undang ngelam hakan dengan opai sengi nak bentakan ni kakam kepelasiannya ban pendan buram khaddu yau syakri jong blai ibelong kumju moderator jong kolom celong presbytery ki para pastor bei jong presbytery lemperengkat bat kiwei pat ki para pastor kinong syara jong presbytery lemperengkat bat pi kalong yeng long sem jong ilit teman san pi mukhem ki bayeng masem ki lok ki jor ki kha ki man baro ngadon ban penpau ka jing ngolem nakaliang distrik baro ka wei ha ka pihak bandu no kumni yelau jong pa lo jong men bat kumju ya ka balang kum unong syarai ka distrik lasania hanga ban ai ka tukani ka jing keren lingkot ya ka jing im ka jing nanti ka jing syakri jong ilit san pi mukhem hausnem arjar saw ngalai kendu ya itmem san pimokhem tolong kesnem ka banding kong ka ba ngalai shem bat i kadai ka snem ha ka ba ngalai ban pentibet ila dia syaka kam ka jong blai ha ka banit poli ya ka bidi yang the ha jorhat lemran ka i khon jeng i irreverent pi marjorie bat kadai tat ka snem ha ka ba ngalala banyak kendu banyak shem bar unu syakri ha ka snem ka babut ha ka ba kum ka balang kala jid i bat perskem ban long ubai deng nong syarai jong ka balang kisnem kelayat hadin kartu kat ni anda layat kisnem hau arjar khat ar anda bang layo ban pen khad yang sakwe ka distrik ngalayo banwan pat hapo jeng distrik banyak trailam bat ki balang hapo jongka bat ngesok men hapo jeng kisnem bat rengkat bang distrik ngalayo banyak kenduk biang bat itmem san lit pi mukhem ka jeng trai jong i lem rengkat bat ka kam kalalong sisa ka jeng syirhem
hakabang lala ban lun ki kam ki babon kita ki snem ki bang labat kum finance secretary jong ka district hakaba ilalong ru udukot sya ka finance committee bat ka jingdon jeng iru kalong si sya ka jeng singan kalong ka bor ka jeng kersan ka jeng aibut aimin sim yang ikom ka finance committee ka bigilanga ban lun ni ka kam pisa tingka jong ka district hi barok ka we hadien usnam arjar khat pra khat khandai ka district lai bit ban pencet hi ipat yang ni ka kam ban long we ni ki chairman ubanyalam ni ka district hi barok ka we hapading jong ni kerta ka no bat ka jingya jong karta im shim lang kandan din lani im shim lak ino ya ka kam hendrei ila 3 minute ila 3 shirhem ila aimen sim ni kum ka district bat ila ilam ka district hi barok ka we hapo ka jinglam jong i bat kalong ka kam ka ba itnat ka ba isyongkun ka ba yai be yarinti kum uchairman jong district ilalong ru uchairman ubat bahai kapor ha ka jingman jiki komiti bat habapek iki jingya jiki kam kum nong syarai ru wat ilong jar kum 8 pau mentan do sekretari jong kapalang ndai ilong be syampang ba ban ha ka perkhat perdan bat haki kam ki babun ka jingklat kendit no jang itemen san len pi mukhem kelawan ra ya ka jingdu bakrau om tang ya ka yang sem om tang ya ka balang rei ya ka district hi baro ka we hadu ka jingklat ka ba ublai ron shau noi i ilalong udah hot standing jong ka district hi hadu kesngi ka balaklat le singanam don shibun ki kantin ki bangan kren namar ngalai kendu i nadu snem arjar khat ar hadu ar huai ka balong shipodi ki snem ki bangalai ya i bat kalong ka jingkar ku ka bangal la ban trai shibun ki kam ling ba ki ni shipodi ki snem ka jingai ku bai khadu na kaliang ka district ya itemem san liet pi mokhem da ka ba penbuat i ki kantin ka bala shim na ka kantin jong blai kitab jipen pau khat sao khat lai ka ong kum ni sok kita ke nong yam ki bayak hong trai na do menta shisha ong men sim be ke nyok shong thai no na ki jing trai minot jong ki nang menta ka buram jong blai amen teman san meloso bagi pastor dengan pasri bagi wepa ke pastor ke benang wepa ka balang pasri ki para teman san te din baka pasri kala ibet menceni anga ban age jengkran lengkot a cendai ba i le teman san mukhem te kabakta yang jesngo bagi perkat ko tinga long ba mas sentip menakastep alfwe tarik bala phone bala pentip sekati jo presbytery ba itmen masan perkat bah mukhin imdon show kalapan kendit kalapan seyong yang timbut khatunga nama bangam siemtip yang tingpang kajing stom kajing i te ngalakli teman san ilong kumno ngar ngamtip te hadien jo kata ngalapon ya ngali i blapon di teman san ne po malki te ngalakli kiru ki istom kumno kiru kim ya tho ba ngiru ngin bertip ha ki istom te se kan ye ga ga mon ka jong penya ki pastat ka jong blai ba baro nim kwa bancie ka bakum ni ka tia ni ka bangim la bat balkia ka bangim la ban lait ni ka bukum kene telingkot kat bala te banga phai di simat akin dai bat ini le temesan ngalai itu itham hana do dang ye khna te ngakan mau na do ba ipa ijiwan barabor sinish balki man bawan hamalki dei ka yeng chong ini itam tan ibla khlat no bang dei ban rung ban mi ban lek ban wan ban ya ba man yadi hak dei ka yeng chong i te tat hadu man lekan jo sha cheng long samla ban simanta hak chirwai hadu ban long i nong yalam ani iledal chong kwayaru ni dang la ban simanta hak babon ki benta tiga cusu tunat mah, hai cendai bat i.
Dekat haduk banda poi hagani kadan bama iru yali simat masya cet kum wene tumsan badi iru masya cet kum wene tumsan nilai kendo kum uparlok ubayi jingi sultanat bara acingilong semla jingi dekat haduk banda layak kendo hagakam haji day haji tay hapo ke distrik hagami ni mereka pastorat nilai syam nilai kendo hagar komite kam nai kumbali asngau nado ka history hado bala kerenda ling baga distrik mat hado jeng syamili simatru ilang iba jai ibam cudan kanu kamen sing kaban pen i ka khmat bitalan ni ka khmat ka basngosi im cudan ka bakum kata mat ka por ka bangedang sai kam hapo ka distrik hapo ka pastorat du jeng samlam chuala du ladu man sunga bahadang hakatuka LNP ru ngidang ya kendo ilong bah hadu menta dekat hadu menta bandai sim hadu kena ke leba jong ke presbytery ila long udkhot apa standing jong ke presbytery dah kate ke jinglong udkhot itu kat jingkel mau la jong kat ye syam jinglap la jong simat im chulong bre babon kten si sen medan ke jingmut ban kren sikenten kato ke jing sikenten ila ong ni kata ke ai jingmut la phi pdang ne phim pdang ila hon kumta kata ke bangi ke jinglong ke im ke baro sikata ho chisha kalong ke jingdu nagam ta jong phi ke ying sam na do ke me me phi ki khon ki But kalau lu kecing tu jingi ke presbytery, kamtam haba ke presbytery jingi yang sibun kita man kendat kita man musan, naikum ne tersitar kina yang lek iwe hadin iwe pak. Kalau kecing tu nak kamta jingilang bara. Lewat lah kalau kumlu nak liang jingi nyimla benle air ham. Nama kapo jingi keladai iban lek no. Kumtu kumbang layatip imnadan kacing pang kacing sitom ngalai keren menang ngalai kelim na yau khonru ilai tho batumasan imdan kacing pang kacing sitom ni kadih kacing penyak ke pastar kacang ublay tutu ublay undang kan yalam nagam ta jipi kum kaying kasam na phi ki khon ki ti bat kacing duai jingi kum ka presbytery ru ma phinaya ka phinaya khia Pinai biang pinai bet nang ni syakman. Bat ngingat kamru bawa la ipa imdon show hagado ngingat hagamin sim idon kat lambal pi inang yai kerku ngai peli kala nagam ta chupi pinai mat e jengko jkia akamat kamtam maka mensim. Bat nagalyang ni presbytery nginduai kumta nagam ta chupi. But ngirup ke presbytery pada ngicing do no, hawa jalong cing do, tanda ini kemelanti, bawa benang ni sekemat ublay benang say, unang penmi sibun, kinong serai, hapok ke balang, hapok ke distrik, hapok ke presbytery, kenang bang inang lah penjat seperang ya ke kam kecong ublay, tutu ublay ni kerku na kamta ke yeng kesam jong pi. Jong ini teman masan let mukhim ibla let no bat blend dekat khuru ifi kumka balang bat blend dekat khu yakni ke distrik blend dekat khu ini ka presbytery bawai panang ni sekamat unang la on sei sibun kinong sei nam ka kam kan o nam tak borom jublai amen. Tuin pendam ang jing duai. Ublay berkupa jangi ubah beneng. Long berkuit ke kerteng gejang me. Ngayu yang me belai bi nam tak nak kepor. Ki mengyak bayar lumlang ne. Hapo jangan ke jing ke bekentang gejang me.
ban pendan burom ilau jong syakri jang me ile temsan pi mukim o trabi hapadeng kum kini ki e baro glajam ki me kendu ag jing im ke jangi trabi ne ko por sigapor ki obun trabi ngel de ban lek no ban ino ka presbytery kla du ya si bon trabi ki nong trei ke kam ke jang me ban ngla du ro kan ke por trabi ya uni syakri ujang me ya bol pendan kam nadu udang ret hadu kapor kawali ino yang ni kucai belain kalau ke jingja kaba lesi hapdeng jong kini ke jingkat dum hapdeng ulu o obadum ubala banka ya ke yeng ke sem ikong balong ki kurim ya ki khun ki ti ki siu ba yeng sem baro ki para ke jong i bat baro ke don ke jede bat i kala bandon ke jingkat dumap deng jong ki ka jing sungsi ke jing tang ke mensim ka jing pat ke donut kala bandon ap deng jong ki hari ai ngo ya metrai bin nama melong blei ubom chino ya kita baro ngapai shame bat kum ke yeng ke sem nyai ngo trai bin baki pai shame aki por baro bar baki pai shame trai me ai ki ke jing tengen ya ka jing suk baka jing kemen hakamen sim Belebi usyakri ujong me ula pendep tribe ila jong ke kamram ke jong u ha ke jinga day bat me ha ke jinga day ha ke yin ke sem ha ke jinga day ke balang ha ke imlang salang baro tribe ula ri ila ke jong ke jingai ke jong u hadu ka klimat ke bakadu ba omdan menu menuru balaban kni pat yakata ke jingai ke bulangeng omdan menu balaban kni pat yaka pansiat ke burom ke mamla ai hau lemba chong ka ni ka jing sim no ka jang me yo try nga dwai tu is nei banemi no yaki kun kikti yaka yeng ka sambarok we ikong balong I kolim tribe menomi no I tribe nangker shanbor I haka jing im ka bumalas ni ki kun kikiti ru tribe menangker shan yaki nakal ka por apdeng jong jing ya le go bon chai ki bal ng dei ban yikendu tribe kini kisni nyayo namar ka negasi tribe mal pelait si bon ke jing mal pelait tribe yaki chimpen wet ko bon chai ke bala bandon tribe rengila ban pendep yang ne ke kamparo tribe dak jing lam ke jong men sim ko jame ngadwai ro ablebi isnai wadi mino yala ke jong ke balang ke jame ne ka jaka tribe mi I ke balang ledu yo syakri jame try ngi dwai tu isnai banang seker hai kinong tre ya ka kam ga jong me try bi hapol ak jong ka balang ka distrik la du ya kinong kit ya ka kam ga jong me try bi ngdwai tu isnai try bi bamen seker hai kinong tre oi ka presbytery ru try bi ngila du ya wei na kinong sharai try bi wa kit khia ya ka kam ga la ten rong halor jong u tu isnai ablai bi what we know yangi ngi tlat ngi suai ngim dan bor de tribe hari ke bagi don ngi boti hakiki badan bor ka chame ngadwai is nei tribe bandor kat ka por baro badang sa chang ne gsi habagi sami nang ne yeng bakentang jume ban ra ya ne ka met basa jong usyakri chame aulum jing tep bangi lawan pendep ban pendan brom ya ka ka teng ka ba khu chang u bangin pendan brom ri ka ne ka met ka chang u ka balong ka met ka bakentang tribe ya ka mamala thau na ka domet syak domet kan lain henry ka men sim ka bakor dor kan jai sangsa rengkat ban me shadu bom cukut kaburom nyai sheme tribe ka jingu nyai sheme baropar isne try ban sneu yak cekerpat ki baret jongi haka kerteng ka ba im ka tiang ka ba don bor ba bom ju job utrai jengi Jesus Christ ngidwai ba ngipan kene baro amen. Dia hakane ko porang ngis ngoban pen pau ya kacing ngungu ka bakrau hadu kata-kata na ka benta ka balang ka balapan kre ya kane ke history ka basmutanat na ka benta jong ka district lingba jong kini ki kentien ke balapan sngo ba kum juru na ka benta ka presbytery
Dia bagi pai sekini ki jingkren bagi history ki bagi layo akan kapor kapan palang ya ki jingmut ki jing perkat ke jongi sya kalong yeng nakaba uni orang ba ulami but kita ki jingkai ki balayo nakata kalong yeng ki lanang yesa ki lanang yai beteng hadu bula tei la ka jong kalong yeng kalong sam ban sei ya ki khun ki batip riu tip lei but hakaba khadu ublei la penun buram rui u da ka bo tenrong ya ki ni ki kam ki bakrau ki kam ki bakentang hakaba ngi yo ru ban le buram hakani ki janmit ka bamanta ya ka ni ka met ka basa haswa ban ira no shaulum jingtep habagi pa shakani history kalong ka eke ka badon kam na ka banta jongi iwei pi iwei bangin ya bu jingmut namar ka ni history ka don ni ka dor ka bakrau bat ka bapen pau sepang ka jinglong ka jingim ka jongi kat bangi dangla ban ya ban yeng ban tre ban kata but kabasmu tanat kalong balada kita kinong ai history ki ai da kamen sem ka ba khoj ka men sem ka skor kata ka desi sha history ka ba ubleiru upjang hon upjang songba te banga phai sha ka ni history ka bangena yo ka chingi dei bai temen san pi mukhem kalong sisa ka history ka basmu tanat bat ka bangi yu i baka ti ka jong ublei ka bam 490 kat no kala ri kendong i nadu bala khai sha ka ni ka pertai lingba jung ki kmi ki pa bat ter hadu ka di ka khlamat ka bakhadu ha ka bol ibet ya ban khot no i bat ban ai ya ka jing ja thai ka bom chukut unong roi sem sim ong akat no suk ban yap dangai haji su nong pen im ka nam jong ki long jing ubi ki yap ya ka ban im te to blem kurku na ka banta jong ki ai ke baro ke bengla pendep un kurku karpang ya ka yeng ka bala de ban do na pa bat nang ni sakmat pinsa satang ka jing kermau bat kata ka jing kermau ru ka tin ka jong blei ka dam hikai ong kermau ya kita ke bala sensar halo jong pi ki bala kren hapi ya ka tin ka jong blei to pin perthu bot ya ka jing ngai ka jong ki te ka jing kermau ka jong i ya ki kmi ki pa ka jing kermau ka jong i ya ki ba la le no shwa jong i ka ba kham kong san e ka dei sapang ka jing ngai bangin la ya ka ban perthu bot ya ka jing ngai ka jong ki ba ling ba jong kata kan penyo hangi ya ka jing im ka basuk ba ka jing im ka bakamen ka jing im ka bangi syania ha ka bor bar ka jing alam ka jong blei tingin sayami no nangi ban let pat shaulum jingtep bat kalong ka por ka ba ngis go diaw hadu kata-kata namar ba kam dei ka por ka balai lut bangila ya ka banya let kumto kumangi julai ha ki por ka balai no ndai ngai wala dai ngimla bandan ha ka met ka jongi hadu halum jingtep ndai ka mensim ka jongi kandar rengkat bagani ka jingal nanti tat hadu bangila ban pendap ya kini ki kam baro tu blei unda kerku blei jong ka jing sok unda rengkat lambat pi kum ka yeng un pendap ya pi da ka jing kemen un pendap ya pi da ka jing kermen namar kumbala pun kermau bangim dei ban ngusi kum kita ki bom dan jing kermen ringi dan ya ka jing kermen bahkan sadan ka jing mi pat bat ngila ya ka ban sempat bala ki jong ki i ki bathon ki jongi te ka ni ka jing lek no ka ba ki khot jong ka long yeng bat ki no yalam ki ne lek iwe hedi jing we pat ka khot na ka ban ta jonga ban ta jongi bagi i baga jing khot agi ni kisngi kalong ka bakerki hadu kata-kata ngi hang te bo balang pol makrai arnut lainut ke baga jing khot kalong ka bakerki hadu kata-kata bat kani kalong ka dak ka ba peni ya ka jing wan shau ya ka jing wan rong no ka jong trai bo no prim jongi Jesus Christ ya kita ki baladap ya ka ban pengkre te nomor kata tungini mi nangi rengkat baga jing kut jing mut bangi rungin pengkre ya la ka jong ka jing im bandakan poi ka bakum kata ka por ka bangi rungi ban e no kene ka perthai ngin mi ban ngin lai da ka jing kemen te ngin poi sa ka ban taban penwai no bat ka jing karpat kalong bahadien balawai kene ka jing seng kat kum ka jing penbek kinong sarai ken ra kene ka met hadu hang te po paranda bat kat ba kinong ra kene ra kan ya ka met mangi ka badan kene ka yeng ka jong blai ngin ya yeng hagi jaka ke bangi dan tat hadu bakan ka met kan poi hang te ha paranda ngin sia bot te ngin ya simbenta ya ka jing ruai ka basa bat hadin jong ni ka jing ruai ngan kerpat yai pastor pinong keri ben songba ban pelai da ka jing kerku bat penwai ka jing yap ki do blai jingai selendet jing ki eryong babe hangi tang jing ting sain sudah hang talong pernai sai kat kasngi baro ke khat lam ka cross ka jing ruai ka basa
Japan, bagus like Pensko, Sishu, Shen, Inside, Shem, Lang Hang Tai, Rekat Bajisu, Jai, Jai, Nalan, Bajelingan, Elohi, datang yang jengengan, lanas nim, syate syalakari. Hanta jinyapan, bagus like Pensko, Sishu, Shen, Insaya, Shem, Lang Hang Tai, Rekat Bajisu, Jai, Jai, Shalendeka, Tembadon, Jisu, Ukot Yagi Shadri, Wijing Hon, Ban Song Ban Hu, Amen. Hanta Jingya, Bang bagus like Pensko, Sishu, Shen, Insaya, Shem, Lang Hang Tai, Rekat Bajisu. Tengnya penwai. Kejengit kejong ublay ubau kupa jengi ubah beneng. Ublay ubabu baik bat bu renti ki ai baro. Kejeng ai kabadap biang kejong ujisu ubalang utrai bat unang penem ubaide jongi. Ubalayap ubalami pat nagajingtap. Bado bakular ya kejing penmi pat ya kita baro kibangai tau. Kajing selok kebor jing pencet bor mensimakun kaba pentingan kaba ai ya kajing suk ya kajing hun kinyalai hawa ublai kin shong dap kerhai hapi kum ka yeng kabala habandu ya unu syakri uba ida jong kabor jing kidiki lai ublai kan ri jai jai api kan ai kajing suk kan ai kajing hun kan ai kabor yapi Hoi kinilai hawa ublay kinong ringkat lembat laga jong kabalang baka nang laban ang yat syaprang hakabor kalong lem ringkat lembat ngilang baro kibay don hagini kapor kitu kibadu ikiba it kiba thain hagi jaka baro begidon nado mentabat syadu kibam jukuru amen.